India Radio Shillong ka khubor ban puli de iba da hon ramdi kimat bokong san jong ka khubor larake ka sngi la lut ban nyu pusaw kari India menta ka sngi hapdeng ki jingbot renti ikikendon perking ka klam COVID-19 lai pusan ngut ki bayo thamai ka jingpang COVID-19 ha Meghalaya nen ka sngi bat yo jingkot salai pusaw ngut bat pli menteri ka tanat ka kot ka khya ka jala ba al hek ya ka Ayush Hospital ha Bhoirambong Ribhoi District ki khubor babnya Kari India menta ka sngi ka larake ka sngi ka jingyo la lut ban nyu pusaw snem hapdeng ki jingbot renti ikikendon ba perking nakadaw jong ka klam COVID-19 Menteri rang ba do kari Narendra Modi ula kentiu ka lama lairong kari ha Redford hanong ba Delhi bat ula ajing kren do shabaro kinong shong shnong kari Ki Menteri rang ba jong baro ki jilla ka than chate la mingi ki la kentiu ka lama kari ha kinong ba jong ki bat ajing kren kerpang ro sha kinong shong shnong ki jilla halor kani ka sngi ba kerpang Kajala Meghalaya kalalong kaway ni kijala ka baningkong bat ba step ban pinkhre ikila jingyada bakanthop ya ka jingpenlong ya ka sngi COVID-19 awareness day ka arpoi tarik uluber haswa ka jingkhang dam ya kari ulat kajala utathaga ta roy ula kren ya ka ni ka jing ha ka jing ajing kren hanin kamit shwa ka jing rakhe ka sngi la luet kari ula ongro ba ka sarkar kala pentre kam da karukom ka balatip kum ka problem driven interactive model approach ka bala pendunai ka jing sapryang state jong khanyang jingpang coronavirus ha ka jalla Kat hadu ka shitarik unailar ka jingdon jong kinong pang COVID-19 ha ka jala Meghalaya kalalong ka baduna hapring ka shi million ngot ka jingdon briw ha ka ri. Ulat ka jala ula penpawro ka jing sngungu siya baro kinong tray bah kamat kibaya kun persya ya kani ka jingpang bakantop ki doktor ki nurse pat kiway kinong tray ka tanat ka kwait ka kya kibala tray shitom banyaday ki briw ka jala. Ham Meghalaya ladon biang salai pusan ngot ki balangat thamai ka jingpang COVID-19 hadu hanin ka sngi ka balakin tiu ya ka jingdon kinong pang ha ka jalla shaki ndus pa sa puwei ngun katanat ka kot ka khya kala pentip ro bakila don salai pusan ngot ki balayo jingkot hanin ka sngi napdeng ki balakot lai puwei ngot ki dena East Khasi Hills armut na West Garo Hills bat iwei na East Jaintia Hills district hadu minta ka jalla kaldon hadu shiajar aspa apu prangot ki balayo ka jingpang COVID-19 ndus pa sa puwei ngot ki badang don ka jingpang bat dan hapring ke jing sumar sans pa prapuengot ki balakot bat hendringot ki balaklat kakenhon tem ki sipai ka Assam Regimental Center henen kesngi kilapen inam leng ba ka tem ka put jongki hanong ba Shillong haswa banrake ka sngi lat lot ban nyo pusaw kari kum ka jing ay buram ni ka jing len lade bat ay tilot jongki nakabenta ka jing shong shngan hakari bat nakabenta kinong yakun ba hakmat jong ka klam COVID-19 Haka jilla Mizoram prangut ki briw bakanthop ya kuwe ka khna ka bandriw snam karta kila shakta thamai haka jingpang COVID-19 ka balakan tiyo ka jingdon ki nongpang haka jilla shaki indriw spa san phunyungun layatho ka tulong khubor sarkar hinen kisngi napdeng kite ki prangut sangut ki deina Aizawl district arngut na Lunglei district bat iwei na Kolasip district ka Mizoram hadu menta ka don lai spa khat sangut ki nongpang COVID-19 ki badang don hapdeng ka jing sumar bat lai spa saw pulai ngut bat ki balayok ya ka sarkar Mizoram klapen miru ya ka standard operating procedure ne ka SOP bathamai ba ansha tangsan phongut ki breu bakindon ha ka jingelang kum ka jingetho shong kurim ka jingya breu bat ki wei ki jingelang kum shibenta banyada na ka jingki state jong ka te ka jingpang ha ka jilla lapen mi ikani ka hukum ha ka sngi palai hadien ka jinge kando lang jong ki he sarkar ki seng bhalang kinong yalam niam bat ki doctor ha ka jingelang balakli do menteri rang ba ka jilla uzoram thanga Kani ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong. Jilla Meghalaya uba al hek henen ka sngi ula play ka Ayush Hospital ka bashipo jingthia ha Bhoirambong Ribhoi District. Haba ajing kren ha kate ka jing play ka te ka hospital uba al hek ula penpaw ka jing sngo kamen ba ka sarkar kalala ban pentre kamno ya kate ka jaka ajing sumar ka balong ro ka jing mentoy ki brew ka than bat khamtam kilong ying ki batung. Ula ongro balengba ka ni ka Ula ongro baling ba kani kinong sumar Khasi ki badan hakathan kila banya trailang bat kani ka hospital khnang ban penne pensa bat kentiwi ki rukom sumar tenrai Menteri ka tanat ka kwat ka khya ula kentu bat khodro ya ka jinge trailang jong ki patba ha ka jinge khun persha ya ka jing pangklam COVID-19 ha ka district pat ha ka jillahi barokwe
Menteri Rangba ke Jelau Konrad ki sangma ula pentip lengba ke Twitter balapa e katanat ki kampen raiser bakan wanra e ke jing terwa bat ki kaipot sani jong ka Smart Town Project na ke benta ke sor Jawai bat Tura. Menteri Rangba ula pentip ru ba ka Airport Authority of India kadang don kam ban penhe shushu ya ke jaka na ke benta ka kat Lingsun Baljek Hawes Garo Hills District. Ya ke jingwat bat IT ya ke jaka sya ke Airport Authority of India lasania ha katanat transport bakan pendep haswa ban kod unailur menta usnem laban rap Menteri Rangba ha ka tweet jong u. Ka Guwahati Medical College bat Hospital kan sesajit kum kawai ni kijaka jong ka kella ka baar jong ka jing persyang ya ka dawai ko vaksin ka balasna hakari India lapentip Menteri ketanat ka kot kya ka Assam Uhimanta Biswa Sarma. Ka company Bharat Biotech na Hyderabad ka la ban pendep ya ka jing jom ya ka kella ban ningkong jong ka jing persyang ya ka te ka dawai hagibriu bat an sedang no ya ka kella ka baar Shen. Usarma ulaya thuru ba ka Bharat Biotech bat ka Guwahati Medical College and Hospital kidang don hapdeng ke jing pendap ban penbyang ya ke jing don kam na ka benta ka te ke jing persyang. Ka Aura Mix Entertainment na Mumbai bat ka kila na 6 art na Shillong hanin kasi kila pelat ya ka video jingruai ka bala ai kerteng ham he yuva ha ka office strekam uba bante dor lingdo Menteri ketanat ka rep karyang ka jella ha ka jingdon rengkat Menteri ketanat penraiser uba hamlet son ling. Ka ham he yuva ne ka bamut ngidei ki samla ka dei ka jingruai ka bala penmi da ka jingi trelang jong ka Aura Mix Entertainment na Mumbai bat kila na 6 art na Shillong kani ka jingruai ka dei syapang ki samla bat ka jing e jongki ya kari India. Ka samla Anisha Sotun ka dei ka samla Khasi ka banding kong e bandruai ya ka jingruai e dri bat kinong ruai ka Bollywood. Ka Sorkar Assam ka labatha syabaro ki jaka puli bala penya da ki riu shimet bakin shim tang arpusan na ka shispa ka bai school paman ubnai na do ka shitarik ujamang hado banda plebyang ya ki school. Ha ka jingtho jong ulang ba ka Twitter Menteri ketanat ka puli puti ka jalla Uhimanta Biswa Sarma ula ong bakini ki jaka puli bala penya da ki riu shimet ki ajing hikai ki kena puli na do ka kerdan pre-primary hado ka class 12. Ula ong ru bakini ki jaka puli ki ladunaru ki jinglot jingsep haki babon ki liang. Kentop ro ki jing siu ki bai boarding electric ki jing siu ki bai ding shed jing shen la ban ke ro ba ki jaka puli habaro ka jella ki la khang kherdam na do ka khan riu tarik uluber na ka daw ka jing pangklam COVID-19. Ulampang ka yengdor bar thau an ka Manipur uyum nam Kemchan Singh hanin kisngi ulapdyang ka shiti ino kam jong MLA ka Congress uponam Brojen Singh. Ubrojen ude unong mi khmat ubala job na ka Wangjing Tenta Assembly Constituency. Da ka jing ino kam jong uni MLA ka jingdon jong ki MLA na ka seng Congress ha ka yengdor bar thau an kiladon satang khat prangun. Khamhashwa sanwut ki MLA na ka seng Congress bat laingut ki MLA ka BJP kilapa ka shiti ino kam jong ki bat ulampang ka yengdor bar thau an ulaweng ro ikisangot ki weipat ki MLA. Kayeng darbar tauan ke jela Manipur ka badan yakin reportali ki syuki menta ka jingdan jong ki MLA kalahir syiki sapun nyongun. Hasyaban penkot ya ka khubor sasisin kimat bakongsan. Larake kasngi lat load bah nyo pusaw kari India menta kasngi hapdeng ki jingbot renti ikikendon perking ke kaklam COVID-19. Lai pusan ngot kilayo thamai ka jingpang COVID-19 ha Meghalaya hanin kasngi bat yo jingkot sa lai pusaw ngun. Bat pli Menteri ketanat ka kot ke khya ka jella uba AL Heg ya ka Ayush Hospital ha Bhoirambong Riboy District. Katung ila poy ka bakot jong ka khubor ka Buan Chapi na ka All India Radio Shillong.